To kyrpad ïa u masi ïong Dobna sa ba wan beh. Ngi u masi ïong. Katu leh ïa ka da. Ha? Katu leh ïa ka. Anu leh. Katu thied la ïa phi. Leh kata masi ma em si par kat o. Kano? Calling number wa em ha ka phone ïong phi ko kam phi katte. Lada ring. Kumai tene jar ngem. Ka ïam shu smit le. Eh, kyrpad ki trei masi du am ko don hei ba. Kan to re rap. Ha. Sa bai trei masi wi ke war mo stu. Kam rliang bai na. Ha? Kam rliang. Rliang. Lasking ta. Kat kam pynbna ka sa. Rap ra nur re. Kate sa ba ki trei masi lem pe dwar le. Yu pun lang krik surut. Yu lang ki pai ba. Asta. Sa ba man ko em kor em burom. To bai te la. La pyrdi nong. Leh mur katu wat. Madam sa ram tu leh ïa tu leh beh sini dah. Nu leh. Katu wat liang phi na madam sa ram kere tu. Dei ju tu ta. Are rap har rau. Oh, katu leh yang betai aku tu na. Kar. Ale, dat da pyrchah. Ïot paidbah. Nang lung reng ra. Control. Hem tu den te pasat chuba cheneng. Eh, bun sin mo leh tai spor. Ar thung ka. Ar thung ka. Da euro. Mah na wei ngi leh lang si de. Ko wam jit madan rda. Corner sin. Ale te paidbah. Ale paidbah na dat kre. Chai trei doi. Da reo, da reo. Oh. Woo! Pi. Siapa kemai ko? Eh, dah, hoi dap kera. Pi. Lap ka lap ïa ner sa tede hat lang that doh no. Sore ïa bru mi ko. Chaka masi. Ta jop masi spor.